Usembut Menteri Rangba Kejala Ba Prestun Tensong hagasni thok dieng ulalej banjurib ya ka Borminik College ka badan halaimer bat kendo ya ki bor penyat college ba principal wanyo sngomar khmat ya ka jingdan kam ka bakatei ka jaka pule ka bajan baro ki shnong ki badan sharum opashulong ki wan men beteng ya ka jing pule jongki na kalyang ka Borminik College kalabu ka jing terwa ha ka sarkar na ka benta ban penrung no ya ka ne ka jaka pule ha ka People's College Grant katkum ka jing thu jangkar principal ka kong di rumnong laong ba usembut Menteri Rangba ulah kular ban shimkhia ya kini ke jing terwa ka bana kalyang ka college kabu limbaga ni memorandum ka bangi kerpat red hiya ka sarkar kalau man pendrung ya ka Borminik College haga People's College Grant and Aid System namar hadu mentahi ni dega college ka bangi yo ya kalam sam grant ka ba silak sibnai tangbah re kampat dak mong dan hadu life hongot ki teaching ban non teaching staff ti kerparet yang sarkar ban pendrung lam ya kini ka college ken hak under the People's College Grant and Aid System namar kini ka college sedang nadu snam shejar kena spak na puway ni sedang kum ka lasdang kini college tang kum ka evening college barah tu ko pon ni padon ka building na jong ni la pelong ki class ki ke hang thi hapo sansnong school ti hadian pada ndangi layo na ka revenue ya kini ka jaka tingi asna kini ka building na jong mentah tinggi layak long full fledged be ha ka building la jong ya dang ka permanent campus jong mentah kum ni but nak kata daw ka college ka layak bun tili kisnam kala ai mo kata ka jing shakri si saya ya kan ka than om tai kan ka than jong yang ni opportunity re macam saling yo ki khana du tersan du khar arshnong lu wana du sorar ki khana ki wan class ni ti kala Aisha kata ka jing shakri tengis ngo las ngudai hi ban kerpat mo ya ka sarkar ba ladaka pedlem yang kendiat ban penrung kan long kajing kerku khamtami ki no hikai bat kumjur ki khana ki bon puli hadi college ni da kular hi ban pe ya kani bat ni kerman scam hi ba kan ya chkhmat hi ngo ni dan ni ta kajing kerman ba kan ya ji ka kam kombangi kwa kombangi kerpat te deputy cm ila kren shahi ba insa pe ya halor kani te kerman hi ba kan long kan Ispa sapun riungut kamut nadu kelas 11 hadu ki 6 semester ki bale exam mentah. Idan lai spa sapun riu.